Ka pateng bynriew ba la jied kyrpang U Blei ka dei ka khubor kaba sngewtynnat eh kaba nga kwah ban ïasam ha kane ka por. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist nga ai khublei bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel Khasi Gospel Media. Lada phi kwah ban ïa ïohsngew ïa ki khubor kiba kum kine, sngewbha ïai bud dien ïa kane ka channel. Katkum ka theory jong u Charles Darwin u ong ba ngi ki briew ngi dei ba hiar pateng na ki shrieh. Hynrei ka long ka jinghikai kaba bakla haduh katta katta. Namar ba dei U Blei hi uba long u nongbuh nongthaw ba la thaw ïa u briew bad ka briew ha kane ka pyrthei. Bad u Adam u la long u briew uba nyngkong, ka Im ka la long ka briew kaba nyngkong. Genesis ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 27. Ha ka lynnong kaba 3 bad ka dkhot kaba 15. Hadien ka jinghap u khun bynriew sha ka pop, U Blei u la dep kren ïa kine ki kyntien jong ka jingïathuhlypa ba kan don ka jingïaleh hapdeng u symbai uba sniew bad u symbai uba bha. Nga lah ban ong, ka pateng bynriew kaba sniew bad ka pateng bynriew kaba bha, ka pateng bynriew kaba riewblei. U Adam bad ka Im ki la don arngut ki khun shynrang kiba nyngkong eh, u Kain bad u Abel. Sngewsih ban ong ba u Kain u la pynïap noh ïa la u jong u para. I kumba u symbai uba sniew lane ka pateng bynriew kaban sa wan kan jop ïa ka pateng bynriew kaba bha. Genesis ka lynnong kaba 4 ha ka dkhot kaba 25. Namar kane U Blei u la ai noh ïa u Adam bad ka Im sa da uwei pat u khun shynrang ha ka jaka u Abel. Nga lah ban ong, sa da uwei pat u symbai uba bha ban mih ka pateng bynriew kaba bha bad ka kyrteng ka jong u ka long u Set. Genesis ka lynnong kaba 5 ka ïathuh, na u Adam haduh u Noah ki la long haduh kumba 10 pateng. Bad ha kito ki por ki briew ki da im palat ïa ka 900 snem. Bad uba la im slem tam ha ka pyrthei u la long u Methuselah, u don haduh kumba 969 snem. Ka Baibl ka ong ba ha ki sngi ki jong u Noah ka pyrthei ka la long bymman haduh katta katta. U Blei u la babe ba u la thaw ïa ka pyrthei, u la kwah ban pynjot noh ïa kane ka pyrthei. Hynrei u shem ïa uwei u briew ba kata ka pateng bynriew kaba bha kan sa mih na u, bad ka kyrteng ka jong u ka long u Noah. Genesis ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 7 bad kaba 8. Ha ka lynnong kaba 9 ka ïathuh, hadien ba U Blei u la pynshlei ïa kane ka pyrthei da ka um 40 sngi 40 miet, hadien ba tang phra ngut kiba la lait im. Bad kita ki long u Noah bad ka kurim ka jong u, nangta lai ngut ki khun shynrang bad lai ngut ki pyrsa kurim jong u Noah, ryngkat bad ki katto katne ki mrad kiba la rung hapoh kane ka ïing lieng ïa kaba u Noah u la lah shna. U Noah u don lai ngut ki khun shynrang bad ka kyrteng ka jong ki ka long u Shem, u Ham bad u Japhet. Ka Baibl ka ïathuh khana shaphang kine ki lai ngut ban pynlyngkot. Genesis ka lynnong kaba 9 ka dkhot ba 25 haduh 27. Na pdeng kine ki lai ngut ki khun shynrang u Noah, ïa u Ham u Noah um shym la kyrkhu kyrpang namar ba ka jingpynlehraiñ ka jong u ïa la u jong u kpa. Bad u Noah u da ong ba un long u mraw ha ka pyrthei bad un shakri ïa la ki hynmen, bad kata ka long ïa u Shem bad u Japhet. Ïa kine ki arngut ki khun shynrang u Noah u da kyrkhu kyrpang. Genesis ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba nyngkong ka ong, bad ka pyrthei baroh ka la long kawei ka ktien bad kawei ka jingkren. Ka don tang kawei ka jait ktien bad ngim lah ban tip kaei kata ka jait ktien. Hynrei kaei kaba la jia, u Ham u la ïoh ïa u Kush, bad u Kush u la ïoh ïa u Nimrod, uba la ïalam ïa ka jaitbynriew ban ïaleh pyrshah ïa U Blei, ha kaba ki la tei ïa ka Babel, ka jingtrei, ka jingtei kaba jrong, ïa kaba ki pyrkhat lada wan biang ka jingshlei um kin ïoh ban rieh ha kane ka jingtei kaba jrong. Genesis ka lynnong kaba 10 ka dkhot kaba 6. Na kane ka jingïathuh khana ter ter na ka dkhot kaba 6, ngi tip ba dei naduh kane ka por ba la mih ki jait ktien bapher bapher. Genesis ka lynnong ba 10 ka dkhot kaba 5, ka Baibl ka ong, baroh kine kiba na ki khun jong u Noah ki la kren ha la ka jong ka jong ka jait ktien, bad la pynmih ruh ha la ki jong ki jong ki jaitbynriew, katkum ka jingkren ka jingong jong ki riewshemphang. Ki batai ba u Japhet u poi sha ki bynta jong ka Europe, u Shem sha ki bynta jong ka Asia, katba u Ham sha ki bynta jong ka ri Afrika. Na u Shem haduh u Abram lane u Abraham ki la long haduh kumba 10 pateng. Genesis ka lynnong ba 11 ka dkhot kaba 10 haduh 26. Ka Baibl ka batai ha ka kitab Genesis ka lynnong ba 12 ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar. Ka Baibl ka kren ba U Blei u la ïohi ïa ka dohnud jong uwei u briew ba kyrteng u Abram, bad la ai ïa u da ka kyrteng kaba thymmai Abraham. Bad na u U Blei u khot ïa u ban leit sha kawei ka jaka, bad na u un pynlong ka jaitbynriew kaba khraw, lane nga lah ban ong ka jaitbynriew ba la jied kyrpang da U Blei. Na pdeng ar ngut ki khun shynrang jong u Abraham, na ka mraw ka Hagar u ïoh ïa u Ishmael, na ka Sarah u ïoh ïa u khun ka jingkular ba la kular da U Blei bad ka kyrteng ka jong u ka long u Isak. Genesis ka lynnong kaba 22 ka dkhot kaba 17 bad kaba 18. U Blei u la tynjuh ïa u Abraham haduh katta katta. Namar ka jingkohnguh ka jong u, U Blei u da pynkynmaw ba un da kyrkhu shisha ïa u, bad un da pynroi ïa u symbai jong u kat ki khlur kum u shyiap harud ka duriaw. Bad U Blei u la ong, naba me la kohnguh ïa ka ktien jong nga. U Isak u don ar ngut ki khun shynrang, u Esau bad u Jakob. Genesis ka lynnong ba 25 ka dkhot ba 19 ter ter. Ban pynlyngkot ïa ka jingïathuhkhana ha ka lynnong kaba 27 ka dkhot kaba 29 Genesis, la ïathuh ba U Blei un sa kyrkhu ïa u Isak bad ïa ka pateng bynriew ka jong u. Bad kaei kaba la jia ba u Jakob u la tuh ïa ka jingkyrkhu jong u hynmen na la u kpa. U Isak u la kren ïa kine ki kyntien, to long ba ki paidlang kin ïa shakri ïa me, ba ki jaitbynriew kin ïa dem khrup ha me. To long u trai halor la ki para, bad to long ba ki khun shynrang ka kmie jong me kin dem khrup ha me. Uta uba tim ïa me un long uba la shah tim hi, bad uta uba kyrkhu ïa me un long uba la shah kyrkhu. Kine ki dei ki kyntien jong ka jingkyrkhu. Hadien ba u Jakob u la phet ïap na la u jong u hynmen, namar ba u la tuh ïa ka jingkyrkhu na la u jong u kpa, ïa ka jingkyrkhu jong ka jinglong hynmen. Kaei kaba la jia, ha kawei ka sngi u la ïaleh ïa une u angel, bad katba u ïaleh um shym la lah, bad khatduh u la bat ïa une u angel bad um shym la pyllait. Genesis ka lynnong ba 32 ka dkhot kaba 26 bad kaba 28. U da ong, ngan ym pyllait ïa me lymda me da kyrkhu keiñ ïa nga. U angel pat u la ong, ym khot shuh ïa ka kyrteng jong me u Jakob, hynrei u Israel. Naduh kane ka por ngi ïoh ïa kane ka kyntien Israel, na u Jakob ba la ïoh da kane ka kyrteng kaba thymmai. U Jakob lane u Israel u don 12 ngut ki khun shynrang. Genesis ka lynnong ba 35 ka dkhot kaba 23 haduh 26. Ïa kine ki khun shynrang la khot ki khun Israel. Genesis ka lynnong kaba 37, ban pynlyngkot shuh shuh ïa ka jingïathuhkhana ïa kane ka pateng bynriew ba la jied kyrpang da U Blei. Ka jingïathuhkhana ka ong ba ki hynmen ki la bishni ïa la u jong u para namar u kpa jong ki u Israel u da ïeit eh ïa une uwei u khun ba kyrteng u Joseph. Khatduh ki la ïadie noh ïa une u khun, ïa une u para, ïa une uba long uta uba u kpa u ïeit eh. Kaei kaba la jia, ban pynlyngkot shuh shuh ïa ka jingïathuhkhana, U Blei u la kyrkhu ïa une u Joseph. U Trai u la kyrkhu ïa ka ïing jong uta u nong Egypt, u kynja Egypt, u Potiphar. Na ka bynta u Joseph uba la shakri ha ka ïing ka jong u. Genesis ka lynnong ba 39 ka dkhot ba 5. Ha ka lynnong ba 41 ka dkhot ba 41 ka ïathuh ba khatduh u Joseph u la long uwei ha syndah jong u Pharaoh, u la long u governor ha kum kine ki por ba wan ka khlam. Ynda kumta u Pharaoh u la ong ha u Joseph, to khmih, nga la buh ïa me halor ka ri Egypt baroh kawei. Dei ha kane ka por ba u Joseph u la kyntiew ïa ka ri Egypt bad kumjuh ban pynlyngkot ïa ka jingïathuhkhana. U la khot ïa la ki hynmen bad ïa la u kpa bad baroh ki bahaïing sem jong u ban wan sha ka ri Egypt. Genesis ka lynnong ba 46 haduh ka lynnong ba 49 hangne ka ong, u Joseph u la khot noh ïa la u kpa bad ïa la ki hynmen ki para baroh bad ki bahaïing sem baroh ban shong ban sah noh ha ri Egypt. U Jakob shuwa ba un ïap u da kyrkhu kyrpang ruh ïa u Joseph bad ïa ki khun shynrang jong u baroh, ban pynkynmaw ba u long ka jaitbynriew kaba kyrpang, ba kine ki hynmen ki jong u baroh 12 ngut ki hynmen ki para ki long kita ki symbai ka jaitbynriew kaba kyrpang ba la jied kyrpang da U Blei. Exodus ka lynnong ba 12 ka dkhot kaba 40. Hadien bun bun snem la mih bad la synshar da ki syiem kiba thymmai ki bym shym la ithuh ïa u Joseph ha ka ri Egypt. Ki khun Israel ha kum kane ka por ki kylla long mraw, bad haduh kumba 430 snem ki long mraw ha ri Egypt. Dei ha kum kane ka por U Blei u khot u jied ïa u Moses ban leit ban pyllait noh ïa ki khun Israel na ka ri Egypt ban ïalam ïa ki sha ka ri Kanaan. Exodus ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 6 haduh kaba 10. Ki kyntien kiba U Blei u la khot ïa u Moses. Hadien ba ki la mih na ka ri Egypt, U Blei u la pynkyntang ïa kane ka jaitbynriew. Exodus ka lynnong ba 19 ka dkhot kaba 6 u da ong ïa kine ki kyntien: Phin long ruh ha nga ka hima lyngdoh bad ka jaitbynriew ba kyntang. Ka kitab Jingkheiñ ka lynnong ba 14 ka ïathuh, namar ka jingïaleh pyrshah ki khun Israel ïa u Moses bad ïa U Blei, ki la hap ban ïaid lynti haduh kumba 40 snem ha ri khlaw kum kata ka jaitbynriew kaba kyrpang, ha ka jaka ba kin ïaid tang 40 sngi ba kin poi sha ka ri Kanaan. Khatduh ba dei tang u Kaleb bad u Joshua bad ki khun rit Israel baroh ki bym pat tip ïa kaba bha bad kaba sniew kiba la ïoh ban rung sha ka ri Kanaan, ka ri ka jingkular. Ka kitab Deuteronomi ka lynnong ba 33, shuwa ba kin rung sha ka ri Kanaan, u Moses u da kyrkhu kyrpang ïa ki khun Israel baroh, u da pynkynmaw ïa ki ba ki long ka jaitbynriew kaba kyrpang. Ka jingthmu ka jong U Blei ïa kane ka jaitbynriew Israel ka long katkum ka kitab u Isaïah ka lynnong ba 43, ka dkhot kaba 10 bad kaba 21: Ma phi phi long ki sakhi jong nga ba kin ïalap ïa ka jingïaroh jong nga. U Blei u jied ïa kane ka jaitbynriew kaba kyrpang ba kin long ki nongrah jingshai sha ka pyrthei, ban kdew ïa ka lynti jong ka jingpynim lyngba ka kñia ka khriam, lyngba ka jingngeit kaba shisha ïa ki hukum ka jong U Blei bad ïa ki jingpynïaid ka jong U Blei, bad kumta ter ter ba kumno ba ki dei ban ap khmih ïa uta u langbrot u langkñia uba shisha uba dei u Messaïah u Jisu Khrist. Kine kiei kiei baroh U Blei u khot ïa kane ka jaitbynriew, u jied ïa kane ka jaitbynriew ban long ki nongrah jingshai ïa ka khubor jong ka jingpynim, bad kumjuh ban pynithuh ïa U Blei ban im sha ka pyrthei. U Blei u la ïai don ryngkat bad une u paidlang. Ki kam bah, ki kam phylla kiba ym pat ju jia ha ka history jong ka pyrthei la buh jingkynmaw ha ka Baibl ha ki kitab bapher bapher. Nyngkong Samuel ka lynnong kaba 8 bad kaba 9. Ki khun Israel ki i ba kiwei ki jaitbynriew ki don la ki syiem bad ki nongsynshar. Hooid, U Blei dei ma u ba la synshar, uba la ïalam ïa ki. La ong ba ki khun Israel ki la kwah ban don la u jong u syiem kumba long lem kiwei ki jaitbynriew lane kiwei ki hima. Ban pynlyngkot ïa ka jingïathuhkhana, u Saul u la long u syiem uba nyngkong eh jong ki khun Israel. Hadien ka jingïap ka jong u, u David u la long u syiem. 2 Chronicle ka lynnong kaba 7 ka dkhot ba 14, ki dei ki kyntien kiba U Blei u la kren lyngba ki nongïathuhlypa. Lada ki briew jong nga ïa kiba la khot da ka kyrteng jong nga kin pynrit ïa lade bad kin duwai, bad kin wad ïa ka khmat jong nga, bad kin phai noh na ki lynti bymman jong ki, kumta te ngan sngew na bneng, bad ngan map ïa ki pop jong ki, bad ngan pynkhiah ïa ka ri jong ki. Namar ka jinglyndet ka jong ki khun Israel hadien bun spah snem ïa U Blei, bad ruh kumjuh ka jinglyndet ïa ki hukum ka jong U Blei, kaba sngewsih ka long ki khun Israel ki long mraw ha ri Babilon. La buh jingkynmaw 2 Ki Syiem ka lynnong ba 25, ka dei ha u snem 587 BC. Ka Gospel katkum u Mathaios ka lynnong ba nyngkong ka dkhot kaba 17. Hangne ka batai ba na u Abraham ha u David ki la long 14 pateng, na u David sha ka jinglong mraw ki la long 14 pateng, na ka jinglong mraw sha u Jisu Khrist ki la long 14 pateng. Bad ha ka por kaba u Jisu Khrist u wan long doh long snam sha kane ka pyrthei, ka Gospel katkum u Mathaios ka lynnong ba 23 ka dkhot ba 37, u Jisu u da kren ïa kine ki kyntien, u da ong: A Jerusalem, a Jerusalem, pha kaba pynïap noh ïa ki nongïathuhlypa bad kaba lynthem maw ïa kita ïa kiba la phah ha pha. Katno sien ba nga da kwah ban kdup ïa ki khun jong pha kumba ka syiar ka kdup ïa ki khun jong ka hapoh ki thapniang jong ka, phi te phim mon. Ka dei ka jingkren pangnud ka jong u Jisu Khrist ïa kane ka jaitbynriew kaba kyrpang kaba U Blei u la jied kyrpang ban long ki nongrah jingshai sha ka pyrthei. Namar kane ka jaitbynriew kam shym la ithuh ïa u, kam shym la pdiang ïa u kum uta u Messaïah. Dei tang ki katto katne na pdeng ki synran ka jong u, na pdeng katto katne kiba la ngeit ha u, kiba bun ki la kyntait. Hooid, ïa ka jaitbynriew Israel la kyntait da U Blei hadien ba ki la kyntait ïa ka gospel kaba la ïalap da u Stephan. Bad ki da len thymmai ïa u, uba la ïalap shitrhem shaphang ka jingkhot ka jong U Blei ïa kane ka jaitbynriew bad ka jingpynthuh ka jong u ba u Jisu Khrist u dei uta u Khrist lane u Messaïah uba shisha, na Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 7. Ka dei ha une u snem 34 AD ba ïa ka jaitbynriew Jiw la kyntait da U Blei kum ka jaitbynriew kaba kyrpang. Ha u snem 70 AD, kaei kaba la jia? Ïa kiba bun bah ki jaitbynriew Israel ki Jiw la pynïap ha kito ki por da ki shipai Roman, bad ïa ka ïing, ka temple kaba itynnad la pynjot ruh ha kito ki por, namar ba u Jisu ruh u la kren ïa kine ki kyntien kum ka jingïathuhlypa na ka gospel katkum u Mathaios ka lynnong ba 24, ka dkhot ba 19 bad kaba 21. Ka Baibl ka ong kumne pat, Galatia ka lynnong kaba 3, ka dkhot ba 29: Te lada phi la long ki jong u Khrist, kumta te phi long u symbai u Abraham, ki nongïoh pateng keiñ katba kum ka jingkular. Kaei ka jingmut hangne ka long ba lada ngi la ngeit ha u Jisu Khrist, ngi kohnguh ïa ki aiñ ki hukum ka jong u, ngi leh ïa ka mon ka jong u, ngi long keiñ kita ki khun ki jong u Abraham, lane ngi long kata ka jaitbynriew kaba kyrpang ba la jied da U Blei. Kynmaw ïa kata, U Blei u kular ha u Abraham ban ai ha u ïa kata ka ri ka jingkular bad ban pynroi ïa u symbai jong u, ba u symbai jong u kin long kita ka jaitbynriew kaba kyrpang ka jong U Blei. Hynrei mynta ïa kane ka jaitbynriew Israel, U Blei u la kyntait, u la jied ïa ki Israel ba kynja mynsiem. Lada ngi la ngeit ha u Khrist, ngi long keiñ shi bynta na kata ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Kumba U Blei u jied ïa ki Israel hyndai, Isaïah ka lynnong ba 43, ka dkhot ba 10 bad ba 11, ba kin long kita ki sakhi ki jong U Blei, ki ban ïalap ïa kiei kiei kiba bha ki jong U Blei. U Blei ruh ïa kine ki Israel ba kynja mynsiem, kiba long ma nga ma phi lada ngi la ngeit ha u Khrist. 2 Korinth ka lynnong ba 5, ka dkhot ba 20, ba ngin long ruh kumjuh ki nongkit syiem na ka bynta u Khrist. Ngin rah ïa kane ka jingshai sha ka pyrthei. Ngin ïathuh ïa ka lynti jong ka jingpynim ka jong U Blei, ka plan ka jong U Blei ban pynim ïa u khun bynriew baroh. Ngin rah ïa ka khubor jong ka jingïeit, ka jingaiei, ka jingisynei ka jong U Blei bad kumta ter ter. Ka kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 12, ka dkhot ba 17 hangne ka ong: Te uta u ïakjokor kaba kren ïa u Soitan u la sngewbitar lep ïa kata ka briew kaba thew ïa ka balang, bad u la leit noh ban ïaleh thma bad kita kiba sah na u symbai jong ka. Kiei kita ki symbai kiba sah na kane ka balang? Ki dei ki Khristan ba shisha ne kiba riewblei, kiba ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei? Ki dei kine, ka Baibl ka ong, kita kiba sumar ïa ki hukum U Blei bad kiba bat ïa kata ka jingphla ïa u Jisu Khrist. Ban ithuh ba ka pateng bynriew kaba shisha ka jong U Blei ka don, ban ithuh ïa kita ki briew kiba shisha ka jong U Blei, dei tang kane kaba phi lah ban tip. Ka dkhot ba khatduh kaba nga kwah pule, Jingpynpaw ka lynnong ba 14, ka dkhot ba 12. Hangne ka don ka jingïaishah jong kita ki riewkhuid, ki briew ba shisha jong U Blei, ka pateng bynriew kaba shisha ka jong U Blei, ki dei kiba kum kiei? Kita kiba sumar ïa ki hukum U Blei bad ïa ka jingngeit u Jisu Khrist. Kiba ngeit ha U Blei uba im, ha u Jisu Khrist u Khun jong U Blei, ha ka jingpynïaid jong u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, bad kumjuh kiba sumar ïa ki hukum jong U Blei da ka jingïeit. Kine keiñ ki dei ki jaitbynriew kiba kyrpang, kiba U Blei u la jied ba ki long shi bynta na kata. To ai ba U Blei un kyrkhu ïa ngi lang baroh na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.